Satang tu kan dia benar wan ke election jet MLA kan not selong kalap belong ka wenik sansi ke bakloj ma ka jinge jet MLA. Kan ni ka sansi ka dan preng jok na ba selong kala sakhi menyan miet ya ka jing syak ong mau jong ka we ka yeng jong ukor tong ka seng NPP ka tau ba ran sam tu tengah. Kat kom kini CCTV footage lapan pau ba ni ka jing ong mau kala jah ka po khar sa puai medium step ka ba ki bre ki bon ki arti ki kali ki la kwang mau ka yeng jong ukor tong ka seng NPP. Kat kum ki khubor ki le lom le thu ki pulet ki le ban kam ye gini ki bru ko ban ki ha kan ni ka jing kong mau lain form kiu mana belum